Ha une u bnai Nailur ka la don ka sngi rakhe ïa ka sngi ka thoh ka pule Literary Day, kaba la pynlong da ka seng ki nongthoh kot ka Khasi Authors Society. Ka la don ruh ka lympung ïamir jingtip halor ka phang ka tip kur tip kha ha u Khasi. Kane ka lympung ka dei kaba la pynlong ha ka 11 tarik u Nailur 2023 ha Lady Keane College, bad na ka phang ka tip kur tip kha ha ka pyrkhat u Khasi, ka la don ka jingbatai balei ka khun kynthei ka dei kaba thiang eh da u Bah Kynpham Sing Nongkynrih, kum ha kaba ïadei bad ka khana tang shaphang ki hynñiew trep bad kiwei kiwei. Kane ka dei shi bynta na ki jingthoh jong nga kiba ïadei bad ki lai hukum. Kane ka jingthoh kaba nga thoh mynta ka ïadei bad ka hukum kaba ar. Ka tip briew, ka tip Blei, ka tip kur, ka tip kha, ka kamai ka hok. Ba kane ka dei ka hukum kaba ar. Ka tip kur, tip kha ha ka pyrkhat u Khasi. Ki Khasi hyndai ki shim ba ka longkur longkha jong ki ka long kaba donkam haduh katta katta, ba ki sa kynthup syndon ïa ka ha ki lai hukum. Ki aiñ Blei kiba long kum ki nongbtin lynti bad ki mawnongrim jong ka pyrkhat Khasi. La ka dei ha ka niam ne kano kano ka bynta jong ka imlang sahlang. Lada ngi khmih ïa ka khana tang shaphang ki hynñiew trep, ngin shem ba ka ong kumne. U Blei uba long ka hok bad uba dap da ka jingisynei, u la sngap ïa ki jingud ka ramew da ka jingsngewlem, bad u la rai ba yn ym don mano mano ba lah ban peit hok, ban bishar hok ïa ka jingim ha pyrthei, lait noh tang ki 16 trep kiba long ki nongshong shnong jong ka bneng. Te kumta, U Blei u la khot ïa ka dorbar bah jong ka bneng ban ïajied ïa ki nongri nongsumar, ki nongpeit nongi jong ka pyrthei. Hadien ka jingïatai sani bha kaba da ki sngi, U Blei u la pynbna ba hynñiew na ki 16 trep ba shong ha bneng ki dei ban hiar sha pyrthei, ban rep ban riang, ban pynlong shnong ïa ki jaka shrah, ban peit, ban synshar bad ban sumar sukher ïa baroh kiei kiei kiba don ha pyrthei. La pynbna ruh ba naduh kata hi ka por yn tip noh ïa ki kum ki hynñiew trep, ki hynñiew ïing, ki hynñiew jait, ki ban kylla long hadien ki kpa tymmen jong ka jaitbynriew Khasi. Te kane ka dei tang ka pharshi, tang ba ngam don ka por ban batai kane ka pharshi hangne, namar ba ka phang jong nga ka dei beit shaphang ka hukum kaba ar. U Blei u la wanrah ïa ka jingsuk ha pyrthei. U la ai ha ka mariang da ka spah bah ba ki soh jong ka pahuh pahai lyngba ki khun ka ramew. Nangta u la ïateh soskular ruh bad ki hynñiew trep lyngba ka jutang Blei. Kum ka sakhi ïa kata ka jutang, u la thung ïa uwei u dieng Blei halor uwei u lum kyntang ba la khot u lum sohpet bneng, uba la kylla long kum ka jingkieng ksiar kaba pynïasnoh ïa ka hima U Blei bad ka pyrthei u briew. Katkum kane ka jutang, U Blei u la pynbna ba katba ki hynñiew trep ki dang ïaid bad ïa ki lai hukum, kiba long ka tip briew tip Blei, ka tip kur tip kha bad ka kamai ïa ka hok, kata, katba ki dang tip bad dang burom ïa u briew ïa U Blei, katba ki dang tip bad burom ïa ki aiñ ka longkur longkha, bad katba ki dang im ha kane ka pyrthei ban kamai ïa ka hok da ka im khuid im suba, kumta kin shem hok, kin suk kin saiñ, kin pahuh kin pahai, kin khiah krat khiah stang ha la ka jingim. Kin long kawei bad la u Kynrad, kin ym shah ïeh khunswet ha pyrthei, hynrei kin lah ruh ban hiar ban kiew, ban leit ban wan katba mon hapdeng ka bneng bad ka khyndew, lyngba ka jingkieng ksiar ha u lum sohpet bneng. Ïa kane ka jingthoh la sot na ka kot kaba kyrteng Ka Pyrkhat Niam ki Khana Tang. Kumba la ïohi hangne, ka tip kur tip kha ka dei ka hukum kaba ar, bad kane pat ka kham ban shuh shuh ïa ka jinghikai ka tip briew. Ka bynta ba ha khmat ka bynta ba ha khmat jong ka hukum ba nyngkong. U briew um dei tang ban ïa ïeit ban ïa burom para briew, hynrei u dei ban da burom kham bha shuh shuh ïa la ki para kur, ïa la ki para kur para kha. Kane ka jinghikai kam hikai ïa kaei kaei kaba khim mynsiem, hynrei ka ïai ban ïa kane ka hukum na ki daw kiba kongsan bha. Nyngkong nyngshap ka hikai ïa u briew ba un tip kumno ka jaitbynriew ka kheiñ kur kheiñ kha. Haba batai lyngkot shaphang kane, u Sip Charan Roy u ong, ki Khasi ki kheiñ kur na ka liang ka kynthei. Wat la bun na ngi ngi kham sngewtynnat ban ong na ka liang jong ka kmie. Bad ïa ki kur kiba la jngai ne la bun pateng katno katno ruh, kiba dang dei ba ïa mih na kawei ka kiaw tymmen eh, ïa kaba ki ju jer kyrteng ka ïawbei, ki kheiñ snam kur ne kur hi. Lait na la ki kur ne snam kur, baroh u para briew u dei u kha u man, ïa uba ki bit ban ïa poi kha poi man biang biang katkum ka niam kheiñ kha. Ka jingïeit ïa la ki kur ki kha ka teh song mlon ïa ka kur. Bad ha kaba khatduh hi ka teh song mlon ïa ka imlang ka sahlang bad ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Kane pat ka wanrah ïa ka jingïatylli bad ka bor ba kaba mih na kata ka jingïatylli. Dei namar kata ba lyngba ka hukum jong ka tip kur tip kha, ki kur Khasi kim ju kham ïeh beiñ ïa uno uno u dkhot ka long kur uba hap ha ka lanot, bad kumta kham ñiar ban ïohi ïa u Khasi uban shu kai khrong kum kiwei pat ki shem lanot. Ha kajuh ka por, haba ong tip kur tip kha, ka mut kam mut eh tang ban ithuh uno u kur bad uno u kha. Kane ka kdew ruh ïa ki rukom kheiñ kur bapher bapher ki Khasi, kiba kynthup ïa ka kheiñ kur ne shi kur kaba ngi ong ka phareng cognatic kin, ka kam kur, ka ïateh kur bad ka ting kur. Haba ngi ong kheiñ kur, kata ka mut ba ngi ïadei shi kur bad ngi dei na kajuh ka snam. Ngi mih na ujuh u symbai thawlang bad kajuh ka ïawbei. Hynrei haba ngi ong kam kur, ïateh kur bad ting kur, kane ka mut ruh ba ngi lah ban ym don kano kano ka jingïadei lyngba ka snam ne u thawlang ka ïawbei. Ïa kane lah ban sngewthuh wat na ki kyntien hi ruh. Kum ban shu pyni nuksa, katba ka kheiñ kur ka dei ka shi kur, ka kam kur bad ïateh kur pat ka pyni ba da don ka jingïateh ha kaba ki kur kiba ïapher ki ïa mynjur ban ïa long shi kur. Ha ka ting kur pat, kawei ka kur ka lah ban shim ïa kawei pat ka kur kum ka kur la jong. Tangba la ka long kumno kumno ruh, shisien haba kawei ka kur ka la ïakheiñ kur bad kawei pat, ka shongkha shongman kam bit shuh, namar ba ki Khasi ki bud ïa kata ka exogamous system, ka bym shah ban ïa shongkha shongman shi kur. Kum ban shu pynshai shuh shuh, ka kur Khasi ka kha roi na kawei ka longïing kaba mih na kajuh ka ïawbei tynrai ne ka mei ka ïaw. Ka kyntien ïaw ka pyni ba ki Khasi ki da saiñdur ïa la ka imlang ka sahlang. Sawdong jong ka kmie kaba don ka bor bad ka burom kum ka kiaw ha ki sympa ngam. Ka ïawbei tynrai namar kata ka dei ka kmie ba nyngkong eh jong kano kano ka kur. Hapoh jong ka kur don ka kpoh, kaba mut ka tnat jong ka kur kaba don katto katne ki longïing. Ka kmie tymmen jong kane ka tnat kur Ki khot ka Ïaw Bei Tymmen. Hapoh jong ka kpoh pat don ka ïing ne ka longïing bad ïa ka kmie ba nyngkong jong ka ki khot ka Ïaw Bei Khynraw. Tangba ha kaba sdang eh hi ka tyllong jong ka kur Khasi ka dei ka longïing ba nyngkong jong kata ka kur bad ïa ka kmie jong ka la ju khot ka Ïaw Bei Tynrai kumba la pyni. Kum ka nuksa lah ban ai ïa ka khana jong ka kur Diengdoh Sohra kumba la ïathuh da ki tymmen ka kur ha ki nongthoh barim. Katkum ka khana, ka Ïaw Bei Tynrai jong ka kur Diengdoh ka dei ka kynja puri blei, ka dei ka kynja puri blei kaba mih na ka wah Kupli. Wei na ki jaka shongkai ba ju sngewtynnat eh kane ka puri blei u dei u khra khyndew ba ki khot Lalu. Mynmiet dei ha une u khra ba ka shait thiah. Namar kane ka jingmlien ba kham pher jong ka, ki la sin ïa ka bad ki khun jong ka da ki Lalu. Ka longïing ba nyngkong jong ka kur Lalu kaba la roi bha ha ka por ba dang ïeng rasong ka Hima Madur Maskut kaba ju don hapdeng ka Hima Sutnga bad ka Hima Shillong. Bad kaba don ki raid ha ki jaka ba ngi khot mynta East Khasi Hills bad Jaintia Hills bad ruh ha kiwei kiwei de ki bynta ka ri Hynñiewtrep bad ha ki ri thor. Kane ka hima kaba la synshar da ki Syiem Malngiang kaba ki nongshong shnong ki dei ki Khynriam, ki Pnar, ki Bhoi bad ki War, ka la pra noh ha ka spah snem ba 15 mynba u Syiem ba khatduh jong ka, u Mailong Syiem, u la shah jop thma ha u Marpusain, u Syiem Sutnga. Ynda haba ka Hima Madur Maskut ka la pra noh, ka kur Lalu ka la leit thai biang sha shiliang ka wah Kupli, sha ki jaka ba kam trai ka Assam mynta. Haba hangta ki roi ki pa bad ki riewspah da ki bun bun snem, tad haduh ka jingwan lynshop ka khlam kaba la bam lut ïa baroh ki dkhot jong ka kur, lait noh tang kawei ka theilut kaba kyrteng ka Ïaw Ïaw, kaba wat la ka la kylla khun swet khamakha, hynrei ka la kylla long ruh kawei na kiba riewspah tam ha kito ki por, namar ba ka la dei ka nongïoh pateng jong baroh ka spah ka phew jong ka kur. Kane ka khana kham jrong khyndiat, hynrei nga kwah ban pule khnang ïa ka namar ba ban pyni ba ka jaitbynriew ka ïadei kawei. Ngim dei ban sngewpher hapdeng kita ki Jaintia bad ki Khasi. Kane kum kine ki khana kiba ju don ha man la ki kur, ka kdew shai ba ngi kum ka jaitbynriew ngi dei kawei. Na kata ka daw nga kwah ban pule khnang ïa kane ka khana. Namar kane ka spah ka phew kaba ka dang shu ïoh, la don bun bah kiba wan kai khynraw haduh ba ka la lim mir hi thlim tang ban sngap ïa ki ruh. Kumta ka la phet bran sha Jowai bad wad jaka rieh na u Lyngdoh. Hynrei ha ka jaka ban ai jaka rieh ïa ka, u Lyngdoh u bym tip ei ei ruh shaphang jong ka, u la tyrwa die mraw pynban ïa ka, namar ka jingkynshoit bad jingpynshit pynshad ka tnga jong u. Tangba u Lyngdoh um shym la lah ban die ïa ka, namar ba ym don ba treh ban thied ïa ka palat ïa ka dor shi bydi ki sbai. Kane pat ka la long pynban kum ka jingkyrkhu ïa u. Namar ba ynda u la tip bha shaphang ka spah ka phew jong ka, u sa pynïashong kurim noh ïa ka bad u khun la jong. Ha kata ka por ïa ka Ïaw Ïaw la tip da baroh kum ka Ïaw Shibdi, ne ka briew kaba ka dor jong ka ka long tang 20 tylli ki sbai. Kine ki arngut ki la ïeit iwei ïa iwei pat, bad ki la sdang ban ïa im suk im saiñ. Hynrei kata ka jingsuk jong ki kam shym la neh slem, namar ba dang bun dang bun hi ki nongbeh spah na shiliang ka Kupli kiba kwah ban wanrah bor ïa ka sha la ïing jong ki kum kata ka kurim bei spah. Kane ka la pynlong ïa u Lyngdoh ba un phah noh kloi kloi ïa ki sha ki thaiñ ka hima Shillong. Ha kaba ki la leit sah ha ka jaka kaba kyrteng ka Sohpoh Kynrum hajan Nongkrem. Hangne ka longïing jong ki ka la roi la par, namar ba ka Ïaw Shibidi ka long ka nongpynïaid kam kaba tbit, kaba la seng ïa ka ïew bad ruh ïa ka saiñnar ha katei ka jaka. Nalor kine ki kam, ka Ïaw ka la sdang ruh ïa ki kam rep bad kam ri jingri. Ha ka jingshisha, ki ong ba ka jaka ri sniang kaba heh tam ha katei ka thaiñ ka dei ka jong ka. Bad la ong ruh ba ka long kaba pawnam, namar ba la ju ai bam ïa ki sniang ha ka shynkoid kaba radbah, kaba la khlong na ka diengdoh. Bad dei da kumta ba la sdang tip ïa ki Laloo ha katei ka jaka kum ki diengdoh, namar ka jingai bam sniang jong ki ha ka diengdoh. Hynrei nangne ruh ka longïing jong ka Ïaw ka la hap ban phet krad sha Umthli, namar ka jingpyndik ba man ka por jong u Syiem Sutnga u long raja. Tangba ki bahaïing jong ka Ïaw kim sngew ïahap ïa ka Umthli, te kumta ki la rai ban ïapra noh la ka jong ka jong. Kawei ka tnat jong ka longïing ka leit ban ïakren ïasuk bad u Syiem Sutnga, bad ka la leit shong ha Jowai, ha kaba ka la pynneh ïa ka kyrteng Laloo, ka kyrteng tynrai jong ka kur. Ar tylli ki tnat ki la leit shaphang Khasi Sepli, ka kyrteng tynrai, kawei na ki ka la leit shong ha Hima Nongkhlaw, bad la tip ïa ka kum ka diengdoh kylla. Kawei pat ka la leit sah ha Hima Mawiang, bad ka la shim ïa ka kyrteng Pariong. Kawei pat ka tnat ba la ïalam da ka Ïaw hi, ka la leit shaphang Dawki, bad la tip ïa ka kum ka Lamin. Sa kawei pat ka tnat ka la hiar arsut shaduh Sohra, bad la tip ïa ka kum ka diengdoh bah, wat la hadien la shu tip beit ïa ka kum ka kur diengdoh. Ki diengdoh ki roi ki pa ha ka Hima Sohra, bad ki kylla long kiba khraw ba tri jong ka hima haduh kine ki sngi. Kawei pa kawei ka kur Khasi ka don hi kum kine ki khana ban ïathuh. Bad kine ki khana ki pynskhem ïa ka longïing kum ka tyllong jong ka kur, ïa ka Ïawbei tynrai kum ka kmie ba kaba nyngkong, ïa u Thawlang kum u kpa uba nyngkong, bad ïa u Suidñia kum u kñi uba nyngkong. Ïa kine ki nongseng ba nyngkong jong ka longkur la ju ai ka burom kaba khraw bha ha ka imlang sahlang ki Khasi. Bad la ju duwai ne leh niam ruh ha ki na ka bynta ka bha ka miat jong ka kur. Hynrei kum kine ki jingduwai lane jingleh niam la leh tang hadien ba la kynjoh ktien ha U Blei, namar ym ju duwai ha ki kum ki blei, hynrei tang kum ki kynjoh nongïasaid hapdeng U Blei bad kiba im. Lada pyrkhat sani bha, phin shem ba ki Khasi kim ju mane ïa kiba la leit noh, ancestor worship, namar ka niam jong ki ka hikai ïa ka jingdon tang uwei U Blei. Ka longïing Khasi namar kata kam ju dei tang ka kam jong u kpa bad ka kmie, hynrei jong u kñi ruh. Kine baroh lai ki don la ki kamram kiba shai kdar. Ka kmie ka dei khlem artatien kaba kongsan tam, namar ka dei ka tyllong jong ka jait ka khong. Ka dei ruh ka nonglum ka nonglang ïa kiei kiei kiba la wanrah ha ïing, ka nongri nongsumar kaba pynïaid ïa ki kam ki jam kiba man ka sngi jong ka longïing. Hynrei kam dei ka khlieh jong ka ïing. Ïa ka matrilineal ki Khasi, ne ka rukom kheiñ jait na ka kmie ym dei ban bakla ba ka dei ka matriarchy. Kata ka rukom pynïaid ïa ka ïing ka sem, ka imlang ka sahlang da ka ne ki kynthei. Kam dei hi ruh kata kaba ngi ong matrilocal, ha kaba u shynrang u hap ban leit sah sha ïing ka kynthei. Ban sa batai kham shai ïa kane hadien. Ka jingkitkhlieh bad ka bor ban pynïaid ïa ka ïing ka sem kam shong tang bad ka, hynrei ka shong lang ha u kpa, u khlieh jong ka ïing, u kynrad ha ka suk ne ka tpa. U kpa u dei uba lah uba ïai, bad ka kamram jong u hangne kam dei tang ban pynbiang ïa ka longïing da ka bam ka dih, ka jaiñ ka nep bad ka ïing ka sem, hynrei ban peit ruh ba ki khun ki kti kin bit kin biang ha baroh ki liang. Ka jingkit jong u ka long kaba khia haduh katta katta, namar ba ka bha ka miat ka ïing ka sem ka shong eh ha u. Bad ha kaba ïadei bad ki kam ki jam ha ïing ha sem, ka kyntien jong u ka long ka rai kaba kut, namar ba u dei ruh u nongri u nongda. Ha ki por mynshuwa, kane ka dei ka jingïabate ïa ki kamram hapdeng ka kmie bad u kpa. Hynrei ha ka jingim ba shisha, ka don ka jingïabah lang ïa ki lyngkor baroh hapdeng jong ki. Bad ha kiba bun ki longïing Khasi, ka long kaba kynrei ban ïohi ba ki kmie ki kpa ki ïatreilang barabor ban tei ïa la ka ïing ka sem. Ka dei tang ha ki khep kiba ïadei bad ki kam ki jam jong ka kur kynthei ba u kpa um ju korbar ei ei. Kum ban shu pyni nuksa, um lah hi ruh ban korbar ha kaba ïadei bad ka rukom pynïaid ïa ka spah ka phew nongtymmen jong ka kynthei. Bad um lah hi ruh ban ïashim bynta ha ki jingïalang kur kynthei ne ha ki jingleh niam, ki jingïaleh niam kiba ïadei bad ka kur kynthei, wat la u lah eh ban ïadon lang. Tangba ma u ruh un ym kwah hi ban ïadon bynta ha kum kine kiei kiei, namar ba u don la ka jong ka kur bad ki kam kur ban pynïaid kum u kñi. Ym kumba pyrkhat kiba bun ki bym dei ki Khasi ne wat ki Khasi ruh, ka longïing Khasi kam ju dei kata kaba ngi ong ka matrilocal, ha kaba u shynrang u hap ban leit sha ïing ka kynthei. Hooid, ka long kaba shisha ba haba u shynrang u ïapoi kha, u hap ban leit sha ïing ka kynthei. Hynrei lada ka lok jong u kam dei ka khun marwei ne kam dei ka khatduh, um donkam ban sah duh ha ïing kiaw. Bad tang katto katne por u mih noh bad la ka lok ban thaw la ka jong ka longïing longsem. Wat la teng teng u shong hi ha ïing kiaw, hynrei u don la ka longïing longsem la jong. Kane ka dustur ka long kumta hi ïa kiba bun na ki trep u Hynñiewtrep. Kiba kham pher ki dei ki Pnar, ha kaba u shynrang u sah hi ha ïing kmie bad u leit tang mynmiet sha ïing lok, tad haduh ban da ïoh khun, ne teng teng tad haduh ba yn da heh ki khun. Dei tang haba u briew u ïapoi kha bad ka khatduh ba u hap ban leit shong ha ïing kiaw. Tangba ka khatduh, lehse bun na phi kiba dei ki khun khatduh hangne kin ym sngewtynnat ïa kaei kaba ngan ong. Tangba ïa kaba dei ban ong ngan hap ban ong. Tangba ka khatduh kam dei eh ka khun kaba la kha khatduh, kumba la ïasngewthuh bakla da kiba bun ha kine ki por. Ka khatduh hi ka dei ka khun kaba sah khatduh ha la ïing. Hapdeng ki Khasi kam ju don ka rukom ha kaba ki hynmen kynthei ki hap ban ïapoi kha shuwa. Ha kiba bun ki khep ka khun ba kha khatduh ngi ju shem ba ka dei pynban kaba ïapoi kha kham shuwa ban ïa la ki hynmen. Haba jia kumne, don ki khep ba ka hap ban mih ïing noh ban thaw la ka jong ka longïing bad la u lok. Kane namar kata ka pynlong ïa ka hynmen kaba ïapoi kha khatduh, ne khamtam lei kato ka bym ïapoi kha bad no bad no ruh, kum ka khatduh jong ka ïing. Ka kaba ri ba sumar ïa la ki kmie ki kpa bad ïa ka ïing ka sem. Ka jingmut jong ka khatduh namar kata la pynshong nongrim ha ka jingmih ïing nyngkong bad ym ha ka jingkha, bad ïa kane lah ban ïohi ïa ka rukom pynïaid jong kiba bun na kito kiba dang bat ïa la ka niam ka rukom tynrai. Hynrei wat haba u shynrang u ïa poi kha bad ka khatduh bad u hap ban leit shong ïing kiaw ruh, ka kyrdan jong u kum u kpa kam dei kaba poh. Ma u u burom ïa la ki kiaw ki kthaw bad ïa la ki kynum kiba dang shong ha ïing. Hynrei ha kajuh ka por ruh ma ki pat ki burom kylliang ïa u kum u nongbasa batiap, u nongri u nongda bad khamtam lei u nongkha bad u nongpynroi ïa ka kur. Bad hangne ngi lah ban kdew ba ym dei tang u kpa uba ïoh ïa kane ka burom kum u nongpynroi jong ka kur kynthei, hynrei baroh ka ïing ka sem jong u ruh ki ïoh lang ïa ka, khamtam lei ka meikha kaba ki ju burom haduh katta katta la kumba ka dei ka kynja Blei. Kiwei pat ki bahaïing jong u, u kpa jong u uba ki khot Para. Hangne ruh bun mynta ngi shu kynmaw ïa, teng teng ïa nga ki ong Pakha. Ki khun kha jong nga ki ong Pakha. Namar ba kim tip shuh. Na kata ka daw ba ngi hap ban hikai ïa la ki khun ki kti la jong. Kiwei pat ki bahaïing jong u kpa jong u uba ki khot Para, ki hynmen bad ki para kynthei ba ki khot ki Ñiakha, bad ki hynmen ki para shynrang ba ki khot Pasan ne Pakhynnah, baroh ki ïoh lem ïa kane ka burom nongkha kum ma u. Baroh na ki, ki dei ki kha kiba dei ban da burom bha bad ym ju bit hi ruh ban pynsngewsih ïa ki, namar kata ka long sang. Kumban shu wan biang sha katu ka bynta jong ka khatduh, ne. Ngan shu ïathuh ïa phi iwei i khana i bym don ha kane ka jingthoh. Ka don ha kawei ka longïing ba ka khun khatduh, ka khun ba kha khatduh jong kata ka longïing ka ïa poi bad u bhut. Ka ïa poi shongkha bad u bhut. Haba i ïap, ki don lai ngut shipara, i hynmen nyngkong ba shong marwei, i hynmen ba ar ba ïoh ïa u Khasi, bad ka khun ba kha khatduh ba ïoh ïa u bhut. Te ha ka por ba i kmie jong ki dei ba riewspah bha. Te ha ka por ba i ïap ita i kmie jong ki, uta u bhut, ha jaka ba u ïarap kam ïarap jam ha ïing ha sem, u leit ai party hangtei hapoh New World Restaurant. Mynta kam don shuh kane ka restaurant, ka New World Restaurant. Namar balei ba u ong ba ka spah ka phew, ba ka lok jong u dei ka khun khatduh, ka spah ka phew baroh ban wan lut sha ka lok jong u ba shu. Hynrei ynda pule ïa ka will, ita i kmie iba la khlad i ong ba ka khun khatduh jong kane ka ïing ka dei ka khun nyngkong kaba shong ha ïing. Bad ïa ka spah ka phew la ai, ïa ka spah ka phew baroh kaba kham bun la ai ban pynïaid ïa ka khun nyngkong kaba dei ka khun khatduh jong ka ïing. Nga shu ai nuksa ïa phi khyndiat. Ka kamram jong u kñi ha ka longïing ka long kaba kham kyrpang. Katba u kpa u dei uba lah uba ïai bad u nongri u nongda, u kñi pat, khamtam lei u kñi rangbah, u dei uba kit ha ka ïap ka im. Tangba nyngkong eh ngim dei ban bakla ïa u kñi rangbah bad u suid ñia. U suid ñia u dei u kñi ba nyngkong eh jong ka kur. Kata u khun ba nyngkong jong ka ïawbei tynrai. U dei u suid ne u kynja mynsiem namar ba um don shuh ha ka pyrthei kiba im. Hynrei u shong bad la ka kmie, ka ïawbei tynrai, kum u nongri nongda bad u nongïasaid jong ka kur ha khmat U Blei Trai Kynrad. Ka kamram jong u ka long ban ïasaid ha khmat U Blei na ka bynta ka bha ka miat jong ka kur, ha kano ka por ba ka kur ka kyrpad kyrpon ïa u lyngba ka lehniam lehrukom. Lah ban kylli hangne, balei la khot ïa u u Suidñia bad ym u Suidñi? Ka jubab ka long ba u dei u Suidñia namar ba u im ha ka pyrthei jong kiba ïap. Namar ba u im ha ka pyrthei jong kiba ïap bad ki kynja blei, ha kaba baroh kiei kiei ki long markhongpong na ka pyrthei jong kiba im. Sa kawei pat ka daw, ka dei ka dustur jong ki Khasi ban ïa bujli ïa ki kyntien kiba pyni ïa ka jinglong kynthei ne shynrang. Ha kaba teng teng la pyndonkam da ki kyntien kiba kdew ïa ki kynthei wat haba ki kren shaphang u shynrang. Kumta ngi ïohi ïa ki kyntien kum u syiem u kmie, u ñi u kong, u kong rangbah bad kumta ter ter. Ïa ka kyntien Suidñia bun sien la ju spell bakla Suidnia. Kane ka dei ka rukom spell kaba bakla bad kaba mih naduh kito ki por ha kaba ki pyndonkam da ki kor typewriter ki bym ju don ïa u ñ. Wat mynta ka juk computer ruh, bun hi ki briew kiba pyndonkam da u n ha ka jaka jong u ñ, namar ba u ñ um don ha ka keyboard. Don ruh katto katne kiba spell ïa kane ka kyntien kum Suidnia. Hynrei kane ka dei kaba bakla shibun eh bad kaba pyni ka jingbym tip ei ei shaphang ka subject ne ka rukom spell dak Khasi. Suid kam mut u suid. Ka mut ba pynjaw ïa um ha ka lehniam lehrukom, khamtam lei haba ki duwai ha ki kynja blei ne ki bahaïing ba la khlad noh. U kñi rangbah ha kawei pat ka liang u dei u kñi uba dang im bad dei ma u ryngkat bad ka jingïatreilang jong ki para jong u kiba pynïaid ïa ki kam ki jam jong ka longïing kiba ïadei bad ïadon bynta bad ka kur. U dei ma u u lyngdoh niam jong ka longïing bad dei ma u uba pyndep ïa baroh ka niam ka rukom kaba ïadei bad ka kha ka long, ka jer ka thoh, ka poi kha poi man bad ka ïap ka duh. U dei ruh ma u u tymmen u san uba duwai ha khmat U Blei bad ki kynja mynsiem kiba ïada ïa ka kur ha kano ma ka khep ba ka longïing ka hap ha ka khia ka shon ne ka pang ka thiah. Ha kane ka rukom u dei u nongkñia u nongphriam bad ruh u nongsumar u nongpynkhiah. Hynrei ym tang kata, ha kaba ïadei bad ka jingpynïaid ïa ka spah ka phew nongtymmen, ma u bad ki para jong u ki don ka bor ka bym lah ban pynkhih. Kaei kaba ong ma u ka dei ka rai kut. Wat la ka khatduh kaba shong khatduh ha ïing ka ïoh ban peit ïa ka spah nongtymmen kaba kham bun jong ka ïing, kam ju don ka hok laitluid ban shim kano kano ka rai kaba donkam halor kata ka spah ne ka jingdon jingem. Kum ban shu ai nuksa, ka lah ban trei ïa ka jaka ba la ai ha ka bad ban pyndonkam laitluid ïa ka pisa ne ka kamai kajih kaba mih na kata ka jaka. Hynrei kam lah pat da lei lei ban rai marwei ha kaba ïadei bad ka ai wai ne ka die duh ïa ka, namar ba hangne donkam ïa ka rai lang jong ki kñi. Ha ka jingshisha, ka khatduh kam dei ka nongïoh pateng kaba don bok, namar ka don ki jingkit kiba khia bad dei ma ka kaba hap ban peit ban sumar ïa kino kino ki bahaïing bahasem kiba hap ha ka pang ka shitom, ka jingduk jingkyrduh ne ha kano kano ka lanot. Ka ïing jong ka ka dei ruh ka ïing seng ïing niam, ha kaba baroh ki ïalum lang ha kano ma ka khep ba u kñi rangbah u pyndep ïa ka niam ka rukom na ka bynta ka bha ka miat jong ka longïing bad ka kur. Ha kaba ïadei bad ka imlang ka sahlang ki Khasi, u Bah Hipshon Roy u ong kumne: Ha ka imlang ka sahlang jong ki, Ki Khasi ki bud ïa ka matrilineal system ne ka kheiñ kur kheiñ kha na ka kmie. Tang ba ym dei ban bakla ba ka dei ka matriarchy ne kata ka imlang sahlang ha kaba ka kynthei ka dei ka khlieh duh. Ka kynthei ka dei ka nongri nongsumar jong ka spah ka phew jong ka ïing. Hynrei kam dei pat ka trai ka dkhuh. U shynrang u dei u kynrad ha ka suk ne ka thma. U kñi rangbah u dei u nongpynïaid ba don bor ïa ka spah ka phew nongtymmen. Katba u kpa pat u dei u nongbasa nongbatiap, u khlieh ka ïing uba btin bad ïalam lynti ïa ka longïing. Ka ju don ka jingïabate kam kaba shai kdar ha kito ki por hapdeng ka longïing bad ka pyrthei kaba shabar. Ka kynthei ka dei ka nongpdiang, ka nongri nongsumar, bad kumta kam dei ban jam sha ki kam saiñ hima sima. Kam dei ban ïashim bynta ha ki kam kiba ïadei bad ka it ka hima. Ka jaka jong ka ka dei ka ïing ka sem. I Bah Hepshan i batai beit ïa ka dustur kumba ka long mynshuwa. Ym dei kumba ka long mynta lane kumba ka dei ban long. Kumta ïa ka kmie u kpa bad u kñi ha ka longïing Khasi. Namar jong ki jingkitkhlieh bapher bad ba ïaryngkat dor jong ki, la ju pynïasyriem ïa ki bad lai tylli ki maw byrsieh kiba kit ïa ka jingmut kaba jylliew. Ha ka pyrkhat u Khasi, kine ki maw byrsieh ki ïeng na ka bynta ki lai tylli ki nongrim jong ka imlang ka sahlang kiba pynpaw ïalade kum ka kmie u kpa bad u kñi lane ka ïawbei, u thawlang bad u surñia. Ym lah ban don ka longïing ne ka kur khlem kine ki lai ngut. Te kumta, kum ka dak ban pynkynmaw ïa baroh, ki Khasi ki sa thaw ïa ki dpei ding jong ki da kaba thung lai tylli ki maw byrsieh ha ka dur jong ka triangle. Ka kmie u kpa bad u kñi ki long thik kum kine ki maw byrsieh. Lada uwei na ki um don, kata ka jingim ka duh noh ïa kawei na ki nongrim, ka duh noh ïa la ka pylla, bad ka thung baji sha madan, la kum u khiew shet ja u bym lah ban pynshong beit ha tang ar tylli ki maw byrsieh. Hynrei, wat hadien ba la ban ïa ka jingïaryngkat dor ki kamram hapdeng ka kmie, u kpa bad u kñi, ym lah ban len haba ïakren shaphang ki khun, ba ka khun kynthei hi ka dei kaba thiang eh bad kaba la kheiñ kyrpang tam. Lada ka khun nyngkong ka dei ka kynthei, baroh ka khuslai ka tension ka jah rngai lut. Namar ba mynta ka ïing kam donkam shuh ban ïai khmih lynti ba i khyllung i ban sa kha in dei i kynthei. La katta ruh ka rukom pyrkhat hi ka ju long ba katba nang bun ki kynthei katta nang bha. Ka dei ka jingong kaba ngi ju ïohsngew bha na kito kiba don bun ki khun kynthei. Ka dei ka jingong kaba ngi ju ïohsngew bha ba kito kiba don bun ki khun kynthei ki dei kiba khraw jait bad kiba riewspah. Ha kawei pat ka liang, lada u khun nyngkong u dei u shynrang, ka ju long ka rukom ba ka longïing kan khmih lynti ban ïoh noh da i kynthei. Ynda ka kmie ka la armet biang. Ki kyntien angnud kiba ngi ju kham ïohsngew ka long, ban da ïoh noh da i kynthei te hooid seh. Ka jingkhuslai ka long ym tang namar ba ïa ka jait ka khong da shim na ka kmie, hynrei ruh namar ba ïa ki khun kynthei, khamtam lei ka khatduh, la kheiñ kum ki nongri, la kheiñ kum ki nongri nongsumar ïa ki kmie ki kpa, bad ruh ïa ka spah ka phew, ka jingdon jingem ka ïing ka sem. Nangta shuh shuh, ki longïing ki bym don khun kynthei la ju ñiewbeiñ kum kiba duh jait. Baroh kine kiei kiei ki pynlong ïa ka khun kynthei kum ka syiem kut shadem ha ka jingkheiñ ki Khasi. Bad ïa kane lah ban ïohi tyngkreiñ ha ka rukom ai kyrteng ïa ki khun kynthei. Iba nylla, the pure, the perfect. Iba phylla, the wondrous. Phi ba kordor, you the precious one. Phi ba angnud, you the desired one. Phi ba siewdor, you our recompense. Na phi sa bet, from you it will be sown. Me ba ai, God given. Me ba ri, protected by God. Ba rilin, you who will care for all. Da mon lang, loved by all. Pynhun lang, you who satisfies all. Pynkmen lang, you who gladdens all. Me da ri care, God protect and care. Wan rilin, come to care for all. La risa, exalted, bad i mynsiem, my soul. Ha ka phareng ruh lah ban ïohi ïa ki kyrteng kum ki Miracle, Adorable, Memorable, Da Linika, Desiree, Grace, God Gift, Joyful, Rejoiceful, Plentiful, Marvelous, Wonderful, Delightful, Brilliancy, Lovely, Sweetie, bad kumta ter ter. Kong Sweetie don hangne. Kine ki kyrteng ki pynpaw ïa ka jingsngewnguh, ka jingsngewphylla bad ka jingkmen ba U Blei Trai Kynrad u la kyrkhu ïa ka ïing da ka khun kynthei, khun thep mynsiem. Kaba kham pynkhraw shuh shuh ïa ka jingkordor ka khun kynthei ka dei namar ba ka jaitbynriew mynta ka la ïaid lyngba bun ki jingkylla. Kane ka juk ka la pynkylla lut ïa kiba bun ki rukom ki dustur u barim bad ka da pynsniew ruh ïa kiba bun kiei kiei ha ka rukom pyrkhat pyrdan jong ngi kiba ngi ju ñiewkor. Kiba kham kongsan eh ki jingkylla lah ban ïohi ha ki kamram bad ki jingkitkhlieh ka khatduh bad u kñi rangbah. Ka rukom hikai bad ki rukom pyrkhat ba la wanrah na ki ri sepngi bad kumjuh ruh ki jinghikai niam ki la pynlong ïa kiba bun na ki briew jong ngi ba kin ym don shuh ne ba kin don tang khyndiat eh ka jingtip shaphang la ka riti ka dustur la jong. Kaba mih nangne ka dei ka jingkulmar wit bad ha ki khep ki khep ka jingpynkylla khongpong lut ïa baroh kiei kiei ba la buh da u longshuwa manshuwa. Kum ban shu ai nuksa hangne, kiba bun hi mynta ki ngeit ba ka khatduh ka dei ka khun ba kha khatduh bad ym kaba mih ïing khatduh ne ka bym mih ïing hi ruh. Bad ym tang katta, mynta ka don sa ka jingsngewthuh bakla ba ka khatduh kam dei tang ka nonglum nonglang bad ka nongri nongsumar, hynrei ka nongïoh pateng bad ka trai ka dkhuh jong ka spah ka phew jong ka ïing. Kane pat ka la wanrah ïa kiba bun ki jingkylla ki bym bha ha ka longïing longsem bad ha ka rukom leh ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun, kiba peit ïa ka khatduh kum ka nongïoh duh ïa kiei kiei baroh naduh ka khyllipmat ba ïa ka kyrdan jong ka kum ka khatduh la pynskhem. Bad namar ba ki kmie ki kpa ki khmih lynti ba ka khatduh kan sa peit ïa ki ha ka jinglong tymmen jong ki, ki ruh ki kham noh ka jingïeit sha ka bad da kham ai mon ruh ïa ka. Ha kane ka rukom, ka khun khatduh ha kiba bun ki longïing ka kylla long kaba leh jop, kam burom shuh ïa la ki hynmen bad ki hynmen ruh ki duh noh ïa la ka jingsngewtrai ha la ka jong ka ïing. Kane ka jingsngew long nongwei ha la ïing ha la sem ka kham paw eh khamtam lei ha ki khun shynrang, ïa kiba la ju ong ba ki dei ki ban leit sha ïing ka briew bad kumta ki bym da don ka jinglong trai ha la ïing la sem. Peit, lada don ki khun khatduh hangne kiba ong, eh, ngim long kumta ha ïing la sem. Kane ka dei ka jingbatai kyllum, kam dei ka jingdei kti ïa kano kano ka longïing. Tang ba kane ka jingkylla bym sngewtynnat ha kaba ïadei bad ka khatduh ka leit wan ja ruh namar ka jingduh noh u kñi rangbah ïa la ka iktiar. Mynshuwa haba u dang dei uba kit bor bah ïa ka jingkit bakhia jong ka kur ha ka im ka ïap, haba u dang dei u lyngdoh niam jong ka ïing uba pyndep ïa ka niam ka rukom ha kaba ïadei bad ka pun ka kha, ka jer ka thoh, ka poi kha poi man bad ka ïap ka duh, ka burom jong u ka long kaba khraw bad ka kyrdan jong u ka long ka bym lah ban pynkhih. Hynrei naduh ba wan ka niam Khristan bad kiwei pat, Ïa ki kamram lehniam kñi rangbah la shim noh da ki lyngdoh jong ki balang kiba pyndep ïa ka baptism, ka ai kyrteng, pynïathoh shongkurim bad ka lehniam khatduh ha ka ïap ka duh. Ha kiba bun ki khep, wat ha kito kiba bat ïa la ka niam tynrai ruh, kane ka jingkylla ka la wan rynshop lang. Bunsien, namar ba u kñi rangbah bad kiwei pat ki kñi kim dei shuh kiba bat la ka niam ka rukom, kumta kine ki longïing kim banse shuh ban shu wad noh da ki nongduwai bad ki nongshad nongkheiñ ban pyndep ïa ki niam ki rukom baroh. Kine ki tymmen ki san, ryngkat bad ki lyngdoh niam jong ki balang bapher, kum ban shu ong noh, ki la kylla long mynta ki kñi thymmai jong ki longïing Khasi. Ka jingduh noh ïa kane ka kamram kum u lyngdoh niam, kaba la wanrah ha u ïa ka jingshynrang bad ka burom kaba khraw na baroh, ka la pyntlot ruh ïa ka kyrdan jong u kum u nongpynïaid jong ka spah ka phew nongtymmen. Ka khun khatduh ha kiba bun ki longïing, namar ba mynta kam hap shuh ban shaniah ha u kñi rangbah na ka bynta kiba bun ki jingleh niam, kam da salia shuh shaphang jong u bad ka leh katba mon ïa ki jingdon jingem ba la ai ha ka. Te kumta u shynrang Khasi mynta u shem ïalade ba ki kamram, ki jingkitkhlieh bad ka bor jong u la duna shibun eh. Katba u dang dei hi uba lah uba ïai, u nongri u nongda, u nongkha nongpynlong ha la ïing ha la sem, um dei shuh uta u kñi uba kit ha ka ïap ha ka im. U dei u kñi u bym da don shuh ki bynta ban leh ha la ka kur. Tangba hangne ruh ngi hap ban kynmaw ba ki don ki longïing kiba dang bud pyrkhing ïa kiei kiei kumba la buh u longshuwa. Hynrei haba shu kren kyllum, kane ka dei kaei kaei kaba la wan jia ha ka imlang sahlang ki Khasi mynta. Kaba ïasnoh lang bad kane pat ka dei ka jingthrang jong katto katne na ki rangbah Khasi ban shim jait noh na u kpa bad ban pynkylla ïa ka matrilineal system sha ka patrilineal system. Kine ki rangbah ki da ong ruh ba ka long kaba lah eh ban pynkylla kumta da kaba pyni nuksa ïa la ka jong ka rukom ai jait kaba dei na u kpa. Bunsien ki da kop ruh, peit ïa nga, nga ai jait kpa bad nga biang thik thik. Bun pat na ngi, ngi pyrshah ïa kane da kaba ong ba kum kane kaei kaei kan wanrah ka jingkulmar ba laiphew jait ha ka kheiñ kur kheiñ kha bad ka imlang ka sahlang. Ngi da pyni nuksa ruh da kaba ong, ïa kane ka jingkren la sot na ka kot Funeral Nights. Da kaba ong, shu buh mynta phi dei u I Mawñiuh. Wat la ka jait kmie jong phi ka dei ka Diengdoh. Ka mut aïu kata? Ka mut ba phim kheiñ shuh ïa la ka kur kum ka kur la jong. Bad kata pat ka mut ba ki khun jong phi kiba shim ïa ka jait Mawñiuh kum ma phi, ki lah ban ïa poi kha bad ka kur Diengdoh, kaba dang dei hi ka kur jong phi, wat la phi la len katno katno ruh. Te jia aïu mynta? Ha ki por ki ban sa wan, ki khun jong phi kin sa ïa poi kha bad ki Diengdoh, kiba dei ki kha trai jong ki, bad kaba long kaba shongsang ha ka rukom kheiñ jong ngi. Tang shibit por ngin sa shem ba ka jaitbynriew jong ngi kan sa dap tang da ki men shong sang suda. Hangne ngi da kdew ruh, hangne ngi da kdew ruh da kaba ong, sa kawei pat ka jingma na ka ai jait kpa ka long ba ki kur u kpa bunsien kim ju pdiang ïa ki khun kha kiba ai jait sha ki. Barabor ki ju ong, kito kim dei ki jong ngi, ki shu ai jait Mawñiuh, hynrei kim dei ki jong ngi. Nangta pat ki kur ka kmie ruh ki kylla dom ïa la ki kur ki jait namar ba ki ong, da kaba ai jait kpa ki kheiñ poh ïa la ka kur la jong. Haba kumta, shaei kin poi ki khun ai jait kpa? Ki kur ruh ki kyntait, ki kha ruh kim pdiang, shong ruh chih, ïeng ruh rynduh. Nangta shuh shuh, ngi da kdew ruh ba don ki briew kum u I Mawñiuh, kiba shah ïa ki khun kynthei ba kin ai jait kmie. Katba ïa ki khun shynrang pat ki phah ai jait kpa. Kane pat ka mut aïu? Ka mut ba mynta ki khun u E. Mawynjuh kim ïadei shuh shikur. Bad ki lah ban ïashongkha katba mon, haba kumta kan poi shaei ka jaitbynriew? Ka dei namar kum kine ki jingsngewthuh bakla ïa kiei kiei ba mynta ngi dei ban pynleit jingmut kham bha ïa ka hukum kaba ar, ka tip kur tip kha, kaba pynpaw ha ngi kumno la seng ïa ka longïing bad longkur jong ngi ha ki por mynshuwa kumba la dep pyni. Sa kawei pat ka mat ba kongsan, ka mat ba kongsan bha kaba ïadei bad kane ka hukum ka long ba uno uno u briew u dei ban da kynmaw bha mrong ïa la ka longkur longkha, khnang ba un lait na ka sih ka sang baroh. Ïa ka longkur longkha u dei ban da burom shisha, namar dei kane ka burom kaba pynshynraiñ bad pynkiar ïa u na kaba ïap bieit kulmar ïa la ki para kur ne para kha. Ïa u briew uba ïashong bad la ka para kur ki ong ba u shong sang, bad ïa kum une u briew ki beh na la shnong ba un leit shong sha khlaw kum ka mrad ka mreng. Ki ju ong ruh ba ki khun ki kti jong u, jong kum une u briew kin long kiba anna, kiba matlah, kiba dkoh bad ki bym biang ka jabieng. Kane kam dei tang ka jingkren tim ne ka jingpyntieng, hynrei ka jingkren da tip. Bad kaba phylla ka long ba wat ka stad science ruh ka batai kumjuh shaphang kane. Kumba batai u Khasi hyndai, ka jingïashongkha para snam kur ka long kum kata kaba ki ong ha ka phareng ka inbreeding. Ha kum kane ka jingïashongkha, namar ba ki symbai ne ki genes ba ïakynduh ki dei hi kijuh, kumta u khyllung um lah ban san irat kum ban san lem kiwei pat ki para khyllung. Dei kane kaba pynlong ïa u ba un anna ha kiba bun ki liang. Ka jingbym bud ïa ka hukum jong ka tip kur tip kha ka lah ban wanrah shibun ki jingeh ha ka imlang sahlang. Dei namar kata ba ki Khasi hyndai kim ju pynshlur ïa ka ïashong kumto ne ka cohabitation. Hynrei ki da ong ba uno uno u briew uba ïapmat ïa kano kano ka samla u dei ban da ïaid lyngba shuwa ïa katto katne ki rukom ki dustur shuwa ba u lah ban ïa poi kha bad ka, bad kine ki rukom ki long kiba shongkhun shongkhia bad kiba khuid ba suba. Kaba nyngkong eh, kaba dei ban leh ha ka ïa poi kha poi man ka dei ka leit kai khynrap. Ha kaba katto katne ki samla shynrang ki leit kai sha ïing ka samla kynthei, kaba baroh ne katto katne na ki ki ïa ïapmat. Ki ju rah ruh bad ki ïa ki tiar put tiar tem kum ki duitara, ka besli, ki singrit, ki kynshaw bad kumta ter ter, bad ki pynbyrngia ïa ka por shi ïa ïa shai, ha kaba ïa tem ïa put, ïa rwai ïa siaw, ïa thuh khana bad ïa biria laiphew jait, sawdong ka lyngngoh kpei. Katba kita baroh ki dang ïaid, ka samla bad la ki bahaïing, wat la ki ïashim bynta lang ha kita ki kam pynbyrngia, ki da peit ruh kliaw ïa ka jinglong bad ka rukom leh jong ki nongwan kai khynrap, khnang ba ki lah ban jied. Khnang ba ki lah ban jied da u samla uba biang tam na dong sha dong. Ha kum kine ki khep, ki bahaïing ki da pynkynmaw barabor ïa la ka khun ba kam dei da lei lei ruh ban peit tang ïa ka dur. Na kata ka daw ki Khasi ki ong, sa ong ba wat peit tang ïa ka dur ïoh sah ïing kur. Kane ka kai khynrap ka ïaid kumne da ki bun bun taïew. Hynrei ynda ha kaba khatduh ka samla ka la jied ïa u briew uba ka imon, ka ïathuh ha la ki kmie ki kpa, bad lada ki ruh ki ïamon, ki mon ïa u, ki ong ïa ka ba kan ïasongkwah ïa baroh bad ba kan ai nyngkong eh ïa uta uba ka mon. Kita kiwei pat, haba ki ïohi ïa kata, ki jah rngai noh bad kim ju wan shuh naduh kata hi ka miet. Dei tad hadien ba kane ka drama ba shongshit ka la kut, ba ki kmie ki kpa ki sa shimti noh ïa ka kam da kaba pyntip sha la ki bahaïing hasem bad da kaba thung noh da u ksiang kham bun sien uba ju dei u kñi rangbah ban ïakren ïakhana noh bad u ksiang jong ka kur shynrang. Kum kine ki jingïakren kham bun sien ka ju dei shaphang ki jingïadei kur dei kha ban pynthikna ba ym don ka wit ka wah ka sang ka ma na kano kano ka liang ruh. Ynda la dep kine baroh bun sa bud sa ka jingïateh ktien bad ka noh synjat bad khatduh eh sa ka jingïapoikha hadien ba ki ksiang ki la dep pynbiang lut ïa baroh ki jingdonkam. Dei tang hadien ba ngim bud shuh ïa kine ki dustur ba sa kynrei ka ïashong kumto kaba la pynmih shibun bha ki jingeh ha ka imlang sahlang jong ngi. Haba pyrkhat bha shaphang ka tip kur tip kha, lah ban shem ba hangne ruh u Khasi u bthah ïa u briew ba un long uba tip briew. Kata ba un shah batin lynti barabor ha ka jingïatiplem, khamtam lei lei ha kaba ïadei bad ka poikha poiman. U dei ban da tip ha thik thik, thik pa thik, kino kiba long ban ïa poikha poiman bad kino ki bym long. U dei ruh ban da pyrkhat sani ban da tih jylliew bha shaphang ka rukom kheiñ kur ka jaitbynriew. Ka kur ka long ka bym bit ban ïa poikha, kata ka long kaba shai kdar. Hynrei ha kaba ïadei bad ki kha, un hap tip kino ki dei ki mei kha bad kino ki ñia kha ki bym bit da lei lei ban ïa poikha bad kino pat kiba kha kiba shu sang salit. Hangne dei phi lah ban ong balei nga da kren shaphang ki ñia kha. Kumno u briew un ïa poikha bad ki ñia kha la jong. Hynrei namar ki ñia kha te ki dei kiba ïaryngkat ka rta bad ka kmie. Hynrei kam long kumta barabor. I ñia kha jong nga iba na Jowai dei i kham rit ban ïa nga. Kum kita kiei kiei kiba jia phi ïa ka jingim jong ngi ha ka imlang ka sahlang jong ngi. Te na kata ka daw ngi dei ban da peit bha. Tang ba wat la ki dei kiba kha sang salit, hangne ruh kin hap ban kynmaw pat ba ki Khasi kim ju kham pynshlur ïa ka jingïapoikha bad la kiba kha. Khamtam lei katba u kñi u dang im. Kum ka nuksa, lada u pyrsa u ïapoikha bad ka khun jong u kñi ha ka por ba u kñi u dang im, kata kan pynïamrem ïa u kñi, kan pynjynrngiew ïa u bad kan ktah shikatdei eh ïa ka kyrdan jong u kum u nongpeit nongi ïa ka bha ka miat jong ka kur. Hynrei lada u kñi um don shuh, kum kane ka jingïapoikha ka lah eh ban long wat la kim ju kham pynshlur ïa ka. Ki don ruh ki khep ha kaba ki Khasi ki ong ym bit ban leit ai khaw kynliang. Kata ka mut ba lada u A u poikha ha ka ïing u B, uwei pat na ka ïing u B um lah ban leit ïapoikha bad no bad no na ka ïing u A. Kum kine ki jingïapoikha ki pynkulmar lut ïa ki rukom kheiñ kur kheiñ kha baroh bad namar kata ym ju pynshlur ïa ki. Dei na kine ki daw ba ki Khasi ki sa ong ba wat ha ka shongkha shongman ruh baroh ki dei ban shah ïalam lynti, ym tang ha ka tip kur tip kha, hynrei ruh ha ka tip briew tip Blei. Haba shah ïalam lynti ha ka tip briew tip Blei, ka mut ba u briew shah ïalam lynti ha ka jingïatiplem. Bad haba don ka jingïatiplem, ym ju kham hap koit